Halor ka jengkuman jong ka Sorkar Jylla lah hakabede jong ka jengelam jong ka parti kongres hakisnam ki bakam menshwa bada ka jengsen syar jong ka parti NPP ru kumjo hakine ki kendiat senam halor ban pentri kamno ya ka jengshna ya ka Surok kabayat Sdang Nongpoh-Umden-Sonapur kumba ka jengkular ka Sorkar Jylla ka babenta ha ka jenglam kontrat ke sama badu minister badepet ya ka PWD root ukba presiden tensong hakine ki kendiat banai ya ka jengsedang ban pentri ya ka tei ka Surok kala Urlong menta kasngi ya ka jeng ap kemilenti jong ki paidba da ki babun snam ya ka Sdang Shna ya kane ka Surok kalong ka ka jeng kaban ya ki paidba ki bapendan kam manla kasngi ya kane ka Surok kanlong ka jeng sok kham tam ha ka leit kawan lane ha ka ket kaba ya ki mar ki mata jong ki nong rap jong ki ne ki dong ki than ha ka ba da ki babun snam ka jeng jenjar jong ki paidba ya ka jeng jot rathai jong kane ka Surok Henry omdon ka dak kashin wala ki riushimet ne ki kunhun sang balang ki ujor syakat Sorkar Jylla ya ka Sdang Shna no ya kane ka Surok Henry ditat hadu ka jing le syathan jong ikong bindas em ha ka jakat rekam jong ka Sorkar Jylla ha shilong kala penki jengmut ya ki paiba ki bubun halor ki mat jing dawana ka Sorkar ban Shna no ya kane ka Surok harangkat ke jeng tristom ba meral bon se mo bede UMLA jong kane ka dong ka thain ulaya le ka bala ban khro cha ka Sorkar Jylla ban penyo no ya ka mang tengka ya kane ka Surok harangkat ke jeng tristom jong ke MDC ki ba menswa bat ki ba menta ki riushimet ki sang balang bat ki paidba ki lala ban penkongu ya ka Sorkar ya ka Sdang Shna no ya kane ka Surok